Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President Rangbah ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la ther da kaba tyngeh ïa kito ki nongïalam kiba ong ba kam lei lei lada pyndonkam da ka ktien Hindi hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla. Haba ai jingkren ha ka jingïalang pdiang ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher kiba la wan ban pynïasoh bad ka VPP, kaba la long mynta ka sngi ka 13 tarik u Rymphang 2024, na ka liang u Bah Ardent u la ong ba ka jingpyrshah jong ka seng VPP ban pyndonkam da ka ktien Hindi hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kam dei ka jingpyrshah kaba khlem nongrim. U la ong ba kaba sngewsih ka long ba ha kine ki sngi la ïohi ba ki nongïalam jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ki la pyrshang ban pynpaw ba yn leh aïu lada kren da ka ktien Hindi hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. U Bah Ardent u la buh jingkylli ïa kine ki nongïalam ba hato ka ktien kam dei seh ka nongrim jong ngi? Hato ka ktien kam dei seh ka daw bah kaba la pynlong ïa ki nongïalam jong ngi ba kin ïoh ïa la ka jong ka jylla? U la ong ruh ba lada ym dei na ka ktien, kum ka jylla bad ka jaitbynriew kan dang hap hapoh ka jingsynshar jong ka jylla Assam haduh mynta. U la ong ba ka jylla ka la sdang ïa ka jingïakhih ban ïoh ïa ka jylla la jong ka dei na ka nongrim jong ka ktien. Bad lada ngi ïoh ïa ki nongïalam jong ngi mynta kiba biang bad hun beit ban kren da ka ktien Hindi hapoh ka ïing dorbar, ka la long tang ka jingpynksan jubor jong ki. U la ong ba shano ka jaitbynriew jong ngi kan poi lada ki nongïalam kiba kum kine ki ïalam bakla ïa u paidbah? Shano ka jaitbynriew jong ngi kan poi lada synjor ka nongrim jong ka jaitbynriew? Bad hato ka long seh ïa ngi ban ïa jngi lang ha ka duriaw bah jong ka ri India? Mat wan nu nong India ma ïa apply kam apply jam eh ni. Mat wan nu nong India ma thied khyndew thied shyiap hangne. Ka long seh kumta. Don mynta ki bym sngewpher te, ki MLA, ki minister, kiba ïasaid ban pynïoh ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin thied jaka hangne. Ngi te em ïoh. Ka khyndew ka shyiap ka dei ka jong ngi. Kane ka ri ka dei ka ri kynti jong ngi. U Naga u don la ka jong ka ri kynti kaba tip kum ka Nagaland. U Mizo u don la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Mizoram. Kiwei kiwei ki don la ka jong ka ri kynti. Leit shapoh South India. Ki Tamil, ka population jong ki kiba dei ki 7 klur. 7 klur kheiñ katno? Katno spah lak? Ngi ngi don tang katno? Ka jait Khasi 15 lak. Ngi Tamil ong em, ngi ngi don ka ktien la jong. Kata ka jingheh ka jaitbynriew ki don ïa ngi. Ngi hikai na poh West Bengal seh ïa ngi ba ngin kren ktien Khasi. Yn dang hap hikai na West Bengal na kine kiwei ki jylla kiba heh ba ngin ïeit ban burom ïa ka ktien la jong. Bad ban pyni ba kam don aiñ ban kren da ka ktien Hindi hapoh assembly, kine ki MLA jong ngi kim i seh ba kam don aiñ. Ka long be-aiñ. Ngi ngi ïaid da ka aiñ. Namar kata ngin ïaid ïa kane ka nongrim bad ngi kwah ba ki paidbah haba ki kyrshan ïa ka VPP ki tip ba ki kyrshan balei. Namar kane ka party kan ïeng ban wanrah biang ïa ka burom bad ban pynneh pynsah ïa ka ktien ka thylliej, ka khyndew ka shyiap bad ban ïada ïa ki khun samla ka jong ngi khamtam ha ka kam ka jam bad kumta ter ter. Da phi rung da kata, phi i ïa kata. Bad phi i ba o ngi kum ki nongïalam ngi ïa peiñ noh ïa kata. Ta kane ka dei ka khlem, phi dei ban ïeh noh ïa ngi. Hynrei ym dei ban ong ba ngan ïeh noh. Namar bym ïoh tiket uto ba pan paralok jong nga, bym ïoh tiket kane ka paralok jong nga. Nga sngew ïa kata i shaniah ha ngi ki nongïalam. Mo, shaniah. Lada ki paidbah ha kine ki constituency ki la shaniah ha ki nongïalam bad ki nongrim, ka jingjop jong kine ki paralok ki jong ngi, mo, ka Mawlai, ka Mawryngkneng, ka Ïing Sakhi, ba ki paidbah ki jied ïa ka nongrim, ba ki shaniah ha ki nongïalam. Kumba ong i Bah Hibing, por election te ïa beiñ ïa thad ïa sngew shyrkhei ka jingkren ka teng teng ka la shu tad dor kata ka jingkren election. Ha? Kat haduh ba uta ba sngew ban jop u kren heh ong phang kren ïa nga kumne san rung jop ngi pynshong ka jrong bus. Kum kata ka la mih ka jingkren election. Ka la hiar dor noh. Ka jingkren dei ne ym dei ne. Ka la hiar dor. Ka jingkren shnong. Don shu ni bam shu leh rang um lei lei jrong bus ni pyngngad mynta ba sien. Ngi te ngim ïalap election beit mynta. Dei ne ym dei ne. Ngi ïalap election halor ka nongrim. Naduh ka sngi ba nyngkong ngi ong ngim don jingeh ban ïatrei bad kano kano ka seng saiñ pyrthei lada ki pdiang ïa ka nongrim jong ngi. Mynta ruh hashwa ba ngin ïa, ha ka por ba ngi rai ban wan mar syn khreh thaw sorkar, mar syn jop. Ngi la pynkhreh da ki nongrim te mo. Ngi ai da ka jingthoh sha ki nongïalam jong ka UDP kaba lam khmat ban thaw sorkar. Ong kine ki nongrim. Te lada phi pdiang ïa kine ki nongrim ngi kloi. Ngi ka nongrim jong ngi kam dei ka shuki minister. Kam dei ka post mo, ka kyrdan Deputy Chief Minister lane ai ïa nga katai doh kshong doh met mem. Kine ki dei ki nongrim, namar kine ki dei ki nongrim ba ngi la leit sha u paidbah. Te hynrei ngi ong to lada kine ki nongrim ki eh than ïa phi tang ban ïoh ban wanrah ka sorkar thymmai. To, ym lei lei, tang ba ngin ym don bynta ka sorkar, ngin shu ai ka jingkyrshan naduh. Tang ban ïoh ka sorkar thymmai kaba lait noh na ka NPP, kata ka dei. Kita ngi ka dei kaba ngi kwah ban ïathuh ïa phi. Ba phin ïa don na party pleng ngin ym ïa peit ïa ka nongrim ka jong ngi. Peit mynta ngi kren. Balei ngi pyrshah ïa ka ktien Hindi haba pyndonkam ha ka ïing dorbar tawai? Kam dei ba ngi pyrshah ba bieit. Hynrei kaba sngewsih ka long phi i kine ki sngi ki nongïalam jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba pyrshang ban pynpaw ba sa lei da kren da ka ktien Hindi. Are hato ka ktien kam dei seh ka nongrim jong ngi? Hato ka ktien kam dei seh ka daw ba kaba pynlong ïa ki nongïalam jong ngi ba kin ïoh ïa la ka jong ka jylla? Lada ym dei na ka ktien ngin dang hap ha u Assam haduh mynta. Ngim pat ïoh lad ban long MLA. Ngi long MLA ruh dei namar ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ka jylla ka sdang ka jingkhih na ka nongrim jong ka ktien. Te lada ngi ïoh ïa ki nongïalam jong ngi mynta kiba, oh, ka ktien Hindi, don lei ba ong ba ka dei ka national language. Haba tang national language ha ri India ym don. Tang ban pynksan jubor. Shano ka jaitbynriew jong ngi kan poi? Lada ki nongïalam kiba kum kine ki ïalam bakla ïa u paidbah, shano ka jaitbynriew jong ngi kan poi lada la synjor ka nongrim jong ka jaitbynriew? Ka long seh ïa ngi ba ngin ïa jngilang ha ka duriaw bah jong ka ri India, ba ngin ïa long lang noh bad kiwei pat, ba ngin ong kam lei lei, ta ka ktien jong nga lada ym kren ruh biang. Hato ka long seh ba ngin ym ïa kren shuh da ka ktien la jong? Hato ka long seh ba ngin ong ba ngin ym ïa da ïa ka ktien la jong mo? Te namar kata ruh ngin leit sha u paidbah da ka nongrim. Te ngin ïoh u paidbah kan, u paidbah jong ka jaitbynriew u kwah ne em ba ngin pynim ïa ka ktien Khasi?